Hato ka jinglej ju Messi ha MLS kalong na kum kuwi ka buj ka para pendong yu Messi puun la penilek kai baha akan ka FIFA World Cup menta usnam. Ha ka kong ha ba Lionel Messi wa chim ya karai puun mi no na Europe puun lejek kai no ha US ha Major League Soccer kata ha MLS pat ka klub Inter Miami ha usnam arajar arpulai bun kibru kila bu ka jingkli pabalai ulej ha MLS pat bun ru kibru kila kren ben pat kan thoya pa syama lakshu pan kompet ha Europe kumta usalej no syaka klub Inter Miami. Pat bun kibru ha social media kila kan thoya Messi pa Messi ula finish syama lakshu pan kompet ki highest level pat kumta ula jit no ya kalik ka pasuk kum ka MLS namar ba syama lakshu pan kompet hadau ba Europe. Pat bun kibru ki ong ba ka karyal ju Messi kan sakut no ha ka MLS. Henry ka ba kibru kim syam lapoi perkat ya ka plan ju Messi kalong ba watla Messi syam lapen pau ba ka jingjit jung ya ka MLS kalong ka plan na menta ka World Cup. Henry bun ki fan menta kila sedang bersautu bakane kala bandai namar ba ka World Cup menta usnam kadai ba host ka USA kabadon kalik ka ba Messi uyal kai kata ka MLS. Namar bun ki player haswaban sedang ka FIFA World Cup kila komplain ba panilek kai ha US kalong ka bha namar ka sun beneng kalong ka bashit bha pat ka madan ru kalong artificial Henry Messi pat namar bola debi lek kai ha ka MLS radab adab lupa ya ka jinglong ka sun beneng pat kum juru ya ka jinglong jo ka madan wala kadai ka madan artificial pat kumta habalas dang kan ka FIFA World Cup bun kibru gila ong ya Messi po Messi ula finish pa ula yelek kai haka MLS pat syam la lakshu pania kompet haka highest level Henry mentapat haka ne ka FIFA World Cup yang baka jingla ju Messi pania lek kai baha taka ba ula la penyo pragol persautli ki assist haka ne ka FIFA World Cup par haman ka game ka ba uyelek kai upenyo obet ka gol la ne ka assist kumta kala penlong ki bro pakin perkat pa imat kani ka jingjit ju Messi ya ka MLS kolong kum kuwi ka buj ka ban yarab ya pan la menyelek kai baha akane ka FIFA World Cup. Nomor kat ba kiwe ki rang yelek kai kidang komplain ya ka jingshit jung ka sun beneng Henry Messi pat la adab lupa nomor Messi wa dab yelek kai lupa haka MLS pat ka klub Inter Miami. Ban menta leng ba ka jingla jung Messi panilek kai baha akane ka FIFA World Cup dakaba outperform yakini kirang yelkai ki barang kena kala penlong ya kumbui orang yelkai badan ba kata ka chance pan yo khor ya ka golden board pat kum juru ya ka golden ball pat kum juru ya ka Ballon d'Or menta ka samoy padleng ba ka jingla jo Messi pan yelkai ba akan ka FIFA World Cup ka Argentina kala poi biang ka final ka sin ka bar ya bod pat ka final ka Argentina kan ya kun persya ya ka Spain per ka Spain kolong kum kuwi ka tim ka baklan ba Henry Hato Messi ulaan pan outperform ya ka Spain pakila ban penlim ya ka Spain pakin job yang sa season ya ka FIFA World Cup haka history jongki te paralog haka final ka Argentina persya ka Spain kat kum ka jingpe jongpi mano trai ban yokur ya ka nam job pan yora sendon ya ka FIFA World Cup menta usnam te paralog so drop ke prediction jongpi hapo ka comment section te paralog menta ka sengi tangki neki video ki bakin diat kuble shibun